Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Kam naduh tai ki snem haduh ine sngi ïa tymmen haduh wan dap 65 snem, 62 snem. Ka mut ba nga im ja ne da nga japa khon da. Dei nga suk mynne ne nga shitom bha ïa tre ne. Te ne gu nga sngew gu nga mat im ja. Nga ba tre tre. Te da ki khon samla ïa nga Meghalaya baroh ki khuid shitom. Ki kire ki ne kam kai. Te ka mut sa myntoi ïa ka myntoi. I da leh no no ka myntoi. Ka ïew Mawkyrwat ka dei ka ïew kaba la rim bha bad kaba la don naduh ka por jong ki syiem barim bad ka dei ruh ka ïew kaba ym don satia kiwei pat ki jaitbynriew kiba nabar ka jylla. Bad ha kane ka ïew ki nongdie bad ki nongthied nongpet ki dei hi tang ki trai shnong bad ki trai ri trai muluk. Hapdeng kane ka ïew la don uwei u rangbah uba shong die doh snam naduh u snem 1969 ha kaba wat ïa ka jylla Meghalaya ruh ym pat kha. Bad une u rangbah u dang ïaineh ha kane ka kam haduh mynta ki sngi. Ngi la ïoh ban ïakren bad u Bah Clipstar Marwein uba la don mynta 72 snem ka rta bad uba dei na ka shnong Mawlangwir, South West Khasi Hills District. Bad mynta u shong u sah bad la ki khun ha ka shnong Mawten. U Bah Clipstar u don phra ngut ki khun, u long ruh u briew uba smat uba sting, namar ba u wan na ka longïing kaba duk. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u Bah Clipstar u la ïathuh ba ha kaba nyngkong eh ïa ka kam die doh snam la sdang da u hynmen jong u, hynrei u hynmen u la ïeh noh ïa kane ka kam namar ba u la hap ban leit pule noh. Kumta u Bah Clipstar u la sdang ban ïeng ha la ki jong ki kjat da kaba die doh snam naduh ka por ba u dang khynnah, kata naduh u snem 1969, bad ha kata ka por u dang don tang kumba 13 snem ka rta. U la bteng beit ïa kane ka kam wat hadien ba u la shong kurim bad mynta la kumba 56 snem u dang ïaineh ha kane ka kam die doh snam. Na ka jingïathuh jong u Bah Clipstar, ha ki por ba mynshuwa u ju ïoh ban shong die doh snam tang ha ki sngi ïew bad ha kiwei pat ki sngi bym long ïew ha ïew Mawkyrwat u ju leit bylla sngi bad kumne u im haduh ki sngi jinglong tymmen. U Bah Clipstar u la kyntu ïa ki khun samla jong ka jaitbynriew Khasi ba kim dei satia ban lehraiñ haba ki trei ïa kano kano ka kam, namar ba haba ki ïeit ïa ka kam kaba ki trei ki hap ban long ruh kiba ïaishah wat la ka long ka kam kaba rit hynrei kaba lah pat ban pynim kamai jakpoh. Ngan tat khon kong wa sel 45, 45 ïa snem, la jam 46. Tat khon kong. Te da kun ïa pu ar ka mut ong ma ngan sdang jylla. Kit 69 nga la sdang. Smen ne. Sdang naduh ba pat jooh re ka jylla. Meghalaya, ba jooh re. Bam jooh Meghalaya na nongwa nga la sdang samla na ne. La ïa sala samla kan na na. Ïa bun ïa de de. 2 anna, la bun 1 anna, nang bun de. 5 na ïa, 10 na ïa, la ta, na ïa pan, na ïa ai. Bad ere man pan dap tangka. Hai tai por ne. Ïa, na bek. La thir 2 anna, la, baroh ine, bad le ere 2 anna ne baroh ine. Ïa, bu da chi da bor ne bor mo jere kon lai tangka ïa, ba bikin. Tap chi liang, tap chi skum. Pat tap tin kan ware. Ïa, ta chem riu, bu. Tang mut phi lah bun pyndap ïa jong nga sem tad da ne dei, da snam bai. Lum de pat ïong blai u sing. Tat ong de me de mandar. Namar ma nga tu ka da bylla ka en. Ta hano rukom phi dei doh mynstep mynstep ne janmiet janmiet ne ha trok? Nga dei doh tam bor chikat. Ai mynshuwa dei doh mynsngi chiaw. Ka pun sngi bu la jenta ka mut dei bylla ne. Mar chikat no no ta ne. Semba. Te ka la dei hadien ne. Lo phi sa ere mynshuwa ana kat. Te dei sa sner ka mut. Ha, si ur tholong. Lam la ko, sa dei ki. Dei sa la jong. Mar ai bylla de, ai bylla biarat ne. Ti mar sa dei sa la jong, wan mare. Wan sajan ne. Lah en ka snem ko bochi ti nga ta la dih skur. Nga ta la chok ban dih skur. Ino no ma. Hai. La chok dih skur class 4, class 5, class 6. Ma tau. Ma hai. Amut. Nga e dei en bochi chok na. Nga e dei doh, nga e tre doh chwa. La tre la doh nga dih skur noh. Ta diang noh wai skur nga wan chong rap. Dam nat ba ka mut. Dih chwa skur wan rap ne. Mar ba de ki wai jylla ki mynshuwa. Ki wai shiteng skur ne. Te ki wai 11 baje ne, 12 baje ta. 12 snem la wai. Te shu la pun sumpuran ki wan dei doh men. Mijin, mijin, mijin. Man la shi snem de tad mane, tad snem 2024. 25. Bu phi la chong man la sngi. Te ruh nga la dih nang norap namar nga trei nang rap. Nga trei bu nga bun nga dih ktak. Nga bun nga dih siat maw, bun nga dih. Bun siat maw dih khon bu. Jauh en leh tu mere. Bad ïa dih, bad ïa siat lo nga da. Nga da iring nga ruh. Ba ïa khon. Mar ne na por nga jai. Nga ïa na ring nga da bor ar bnai lai bnai da bnai khon. Da bu u em rin church khon namar. Kita tu ma dong. Ïa ur Blai bru. Ïa ur Blai bru da un di ri jong bla. Hawre. Ur sange ong bla. Ur bla di rong bla. Bla suk. Blai kam pu eh de. Hap tur. Bu cher be chon di ayam mau. Khon wa. Buat ya ngani. Ma, lum. Ma, sngewsih. Sngewsih pa pa. Hel. Sngewsih le, di sini terus. Chong di, di, lanang rat lah. Tam ne lah tang ne. Lai mu ya rat lah. Yan men en rat yan men. Cuk kam da we we yan. Men en bor. Keng mas kebak. Kam naduh tai ki snem haduh ine sngi, ïa tynmen haduh wan dap 75 snem. Ka mut ba nga im ja ne da nga jop khon da. Ki khon duh phrang ngut da. La ka kmie wa ta ka mut ki noh. Naduh ba dang 7 bnai ïa khon. Wei. La ïa wei ba ki noh. Jylla dang shi sngi. Hynrei khon ki duh la ka re. Te wa kam mai better ne. Tu la kap nang tri shitom da wei da wei ne nang skin ne. La ka ïa mo jong toi ïong ne la da ki na rit ki tre. En ka mo toi. Namar ne phi bla sngi ki na. Phi bla sngi ki ai ar lai spah san phew. Ki la ki tre ïong ne ka mo ki da de la mai be de chai. Ki da ki lai spah san phew. Ki la tam spah. Dei kan dau ki mata la jong. Dara phi phi shitom. Lada shu ong shu khuid shitom ruh dei ka masalah ka ïa. La nga dang khuid shitom haduh sngi wat nga da la thaw kalon kalon eh nga khun nga haduh sngi. Dei ong nga suk mynne ne. Nga shitom bha ïa trei ne. Te ne bu nga sngew bu nga mad im jia. Nga mad trei ap trei. Khuid shitom haduh ynda. Te bu bon nang la miet nga sa phah rap ne khon nga da la ka nga shitom. Ong ïa ong khon da trei shitom ne mut. Ka jok ka nong. Lada khlem trei shitom. Ba than ka suk don ka mar ïa de ne. Tham da ong lei. Te da ki khon samla ïong nga Meghalaya baroh ki khuid shitom. Ki kire ki ngi kam kai. Te ka mut sa myntoi ïa ka myntoi. I da leh no no ka myntoi. Mar nga di siat maw. Ki ong ba ana shitom. Na kong kong leh kan rei. Hynrei hadien hadien lada phi jngi 2 phut ïa jung wa. Ki la shlem. Namar ki trei shitom ki haduh ban da man. Ïa ine. Te kane ne jos ne pynai khun ïoh haduh mynne. Ïoh siat maw. Te phi jin jung kano kano nga shakti.